hey, tiếp nè, bộ bleu ít cho phi, bộ bleu ula jet cho phi. Let's say phi ông cũng no bleu ít chẳng à, qua bên ông cho phi, bộ bleu ít cho phi, but đây mà ula jet cho phi. Đây mà bi ula jet hơn đây mà ulaวันนะbenang sekando ban jet cho phi, but ban le iki kamba, but ban le iki kam ki ba crowd ha ka jing im ke jong phi. Let's say hado man ta phim pat yu jumat ika kamba ka jim jong phi phim tip chano pin le chano pin poi but ke phim le ha ni ka prthei phim tip ke la shu talun la ka talun la shu kha la ka khai phi la shu le skol la shu yo kam shu yo breu man ta la shu temen ha ka jing long breu klem de tip pat ya ka jing khot ke jong blei ya ka jing im ke jong phi phim tip cái video bên lệ cái phim tiếp phía ngô cái chim cái chuyện tụi bị mà là cái sinh cũng nè klem de don kata cái jing thmu ha cái jim cái jong phi có ai nói phi cái sinh bao bleu ít cái phi bao udan cái jing thmu cái crowd nam ta cái jim cái jong phi bao bleu ula cut ya phi but bao ula cut ya phi cái don cái nong ya cái bao bleu un ai halor kata cái jing cut cái jong u là don we breu na cái tin cái jong bleu bao cái tengo Abraham bao neu deu breu bao don ha cái snong ha Mesopotamia là này ha ta Ur bagay cái snong cái bà im ha cái gì mà này blei thao cái gì nhà blei thao but cái bà blei da shem ngô ha bà đây ta bảo blei ít yêu neu breu bảo cut nơi neu breu na cái snong cái jong usha kata pat kari ya cái bảo blei un sapeni but ngasutan yêu Abraham neu breu bompat jo sngo yo blei le ne bompat jo iu blei henry habo yo sngo i ka sur ke jong blei ula pen ko ngo ila de ban mi no na mar ka tien ke jong blei ka ong bo blei khot yo Abraham wang ba men mi no na ka ta ka to i pli ka nong ba khat ar ka khot ban kong ter ka ong trai lo ong Abraham tu let no ma me hi na ka ne ka ri ba na ki kur ba na ka yeng pa jong me sha ka ta ka ri ka ba ngangan pni hame wang kum no ong mi no na ka ri na ka kur ba no ong mi ru na ka yeng pa jong me sha ka ta ka ri ka ba ngangan pni hame o bleu pat pen i kata kari hen reu angan pen i heme ia kata kari uni o breu ha boleh asngo yu tien ke jong bleu la ka ngo yu bleu but la khot yu Abraham ro the father of faith no kpa jong ke jinget but ha boleh yu asngo yu bleu la ka ngo yu bleu bola mi la ka mi na ka yu kpa jo na ta kari ba na ta ki kor gi jong o shano mtip sha ai pat hen reu tip tang ne ke we ba de bleu u bala khot yeตอนนี้ต่างก็เอาไปน้องอีฟีกันในกสกีบ่ตรายอุคอดอีฟีฉันว่าเห็นเรื่องนี้ทิบบ่เปลี่ยวอุคอดอีฟีสกีเอกีกิบคราวสกีเอกีกิบพลาสกีเอกีกันกิบมายันอยากบันไอจิงกร์คูอยากจิงสุกกับจิงคแมนบันเป็นลองอีฟีตัวเปลี่ยวกันจงกับจิงกร์คูก็ที่นี่ก็จงเปลี่ยก็องค์รุมนี่บ่เปลี่ยวอุคอดอับราฮัมบันมีนอนักก็ยิงก็จงคว้าจงอุนักกิกรบันนักก็รีก็จงอุวงอีกนี่ก็กินเตียนรู้องบ่ก็ขดบาร์องบ่งันเป็นลองยี่เมก็ใจเป็นริวก็บ่คราวบันงันกระคูยี่เมบันงันเป็นคราวอยากกระเต็งก็จงเมรู้มันลองกับจิงกร์คูบันงันกระคูอีตะกี้บ่กระคูยี่เมบันงันติมอยู่ตัวบ่ติมยี่เมบันก็ใจเป็นริวบาร์อากาประเทศกินลองกิบลักกระคูฮะเมฮาเลลูยางั้นสุดท้ายเราบ่เปลี่ยวขดได้ขดตั้งบุชุขดฮันเรอุคอดโรเร่งกัดบัดกิจิงกุลาร์กิจังอูว่างันเป็นลองยังไงยังไงว่างันเป็นลองนั่นไม่ก็ใจเป็นเรียวกับบักคราวงันเป็นลองยังไงยังก็ใจเป็นเรียวบักคราวได้ยังตาบุตรายอุคอดเอฟีอุคอดเอฟีตั้งบุชุคอดเอฟีฮันเรอุคอดเอฟีเป็นลองแต่ก็ใจเป็นเรียวกับบักคราวอุคอดเอฟีบัดเป็นลองตัวเสียมบัดเล่งดอกจังอูบัดเป็นลองกิตะกิเสียมบัดกิเล่งดอกกิจงตรายกูมุสเอียมพี่ดอนนี่กับบอร์ก็เตียนกับจงเบลย์กับองบ่าเวลาคอดอย่างงี้บางลองตัวไปลังบักคราวจังอูบางทีลองตัวไปลังนักตะกะจัดเสียมนักตะกะจัดลิงดอกกว่าบ้านน้องอีฟีถ้าพี่ปุเรียนกับสตีเฟนกองกับเปโตรสลองกับบ่าร์กับคอดบักขันได้กับอมนี่ก็เตียนกับจงเบลย์ฮันได้มาพี่ลองกับกินจ้าบลจีดกับจิงลองลิงดอกบักกินจัดเสียมกับใจเป็นเรียวบักคูอุปไปลังบัดเดะจังอูบ่เพ่นได้ยอเป็นเป้าอย่ากตะกะจิงบักกอดตั้มจงตัวเวลาคอดอีฟีนักจิงดมชากตะกะจิงชายบ่พลาจังอูฮับเบลย์คอดบัดเลยลิงบ่จังฟีเป็นเป้าเก่งอยากตาเก่งกับจิงบักกอดตั้มอยู่ตัวเวลาคอดอีฟีนักจิงดมชากจิงชายบ่พลากันจงฮับเบลย์คอดอีฟีกิเบลย์กินอีกิ changes กิเบลย์กินอีกตะกะจิงกะลาหากะจิงกับจังฟีกินอีอยากะจิงกะลาหากะยอกะกอดกับจังฟีกินอีกับจิงกะลาหากะยิงกับเซมกับจังฟีกินอีกับจิงกะลานักตะกะจิงติมชากะจิงกะคูกินอีกับตะกะจิงกะลานักตะกะจิงดุกชากะจิงริสปะกินอีกับตะกะจิงกะลานักตะกะจิงสุสีชากะจิงคแมนนักตะกะบอมลองเอนักจิงลองเรียวมาดันชากะจิงลองซีมบัดชากะจิงลังดอกบ่ทราวคอดอีฟีบางสงคอดกุมบอลคอดอยู่อับราฮัมองงันเป็นลองอีเมกจะเป็นเรียวกับคราวบาดองตะกุมเตาองบางันกระคูยังไหมงันกระคูบูดอยู่ตรายนะบูดนะระดับกระคูยี่ฟีบูดนะยังเนี่ยนะบัดอูระดับเล่กิกัมบะนำตะกะจิมกับจงฟีกันมาบุญเนี่ยบลาคอดอีฟีอุลองอุบายเนี่ย he is faithful เวลาคอดยี่ฟี
bau ongan kerku ya pi kan mau ba tin ke jong blai ka ong na ka proverb shipau de khot ar pu ar ka tin jong blai ka ong kum ne ka jing kerku utrai ka penrus pa bat penlang ka jing susi bat ka jing kerku utrai ka penrus pa habau blai kerku ya fi penrus pa ya kata ka jing kerku ka jo kamu karoi ya kata ka jing kerku ka bau kerku ka jing ka jong fi don bring je fi yo pisan re da filayo na mar kam de ke jing kerku jong trai so ispang kala ja no to ke pisan mar ka babali ka ong ba ka pisa ka de ke bla thung snare ka don ke snare ba kan her no ta ding ta la da yo ke jing kerku no blai kata ke jing kerku ka de ke ba karoi ka jing kerku ka penrus pa ya pi but penlang ya ke jing susi bat ka ta ding ta la yo ke jing kerku jong trai yo lang bat ya ke jing kemen ka tin ke jong blai ka ong na ka sam ar kundai ro ka kren ya ke jo hi ba ka jing kerku ke jong blai ka ai firu ya ka jing sok tangan pule ne ka po na ka tin ke jong blai sam ar kundai ke khot khat wei ka ong ne utrai no ai bor halaki breu utrai kerku ya laki breu da ka jing sok kerku ya laki breu da ka jing sok ta ding ta habo blai khat wa abraham ong ngan pelong me ka jai breu ka ba krau bat ka ba ar ong ngan kerku ya me ba ding ta blai da shishau kerku ya abraham kita ki lang brot ki jong ka kser ka rupa ka jong kita ki jingri ki jingdop jong ka da shlai kar hai do kata kata nga sungu thu ya gane ka wai habo blai la khat ya nga la shko ngo la ka ko ngo ba nga la ko ngo nga yo i ka jing kerku ka jong blai ka jing em ka jong nga blai dei tam bo kerku tang abraham ne dei tam bo la khat abraham khat ya firu pi tre ka kam le se ka kam ka barit pi sakut sa hagane ke jing tre la da pi dei iba tre haying briu pi sakut sa hang ta ki khon jong piru ki sakut sa hang ta hi phim kiu shno la pi dei driver jong ka kali pi sakut sa u driver ha kata ka kali phim long malik lan noro pi don ki kam ban tre mistri pi sakut sa u kuli na do pi sedang tre ha do da la janiap ru pi sa u kuli phim kiu henry ngaka banong ye fi la dau bleu la khat ya fi ba fi asngo ke jing khat ke ne ka sngi utrai ongan pelong ye me ka jai ben riu ka ba krau pelong fi ki sem ki leng do pelong fi ken ki bala kerku ka jing kerku jong trai ka pen riu spa ye fi ka jing kerku jong trai ka pen dap ye fi da ka jing sup ba ding tau trai ong ukular ke ne ongan kerku ye me ba ngan pen krau ye ka kerteng ka jong me ka ba mut man sham dan bi thu ye fi hin riu trai pen krau ka kerteng ka jong fi but ki angel ki ni thu ye fi so yu thu ye fi but ki ni thu ye fi nga ju i ga ne ba habang alai teng wan be eksoi ki thu ya nga na mar ki thu ya ka kerteng ke jong try u Jesus Christ wadan hapo jonga tadeng ta ki ksoi ki ting nga bat nga ai ngo yu blai ba teng nga ngol ngo ya di kum no ka ne ka jalong henry ka jing sha ka long u try wangan pen krau ya me la da pi don yu tau bla khat ya fi ka jing ke jong fi wat ki ksoi ki thu ya fi wat ki ta ki bor jing le jing dom ki thu ya fi but kamar ba ka kerteng ke jong try kamar ka jisu udana po jefi deng ta ka krau ka kerteng ke jong fi namar tau ba krau udana ka jing ke jong fi but ta kata fin long ru ka jing kerku but mer men long ka jing kerku deng ta filadon ke jing kerku ka jing ke jong fi yo ya Jesus Christ ka jing jong fi ho ya ka spa ka po pin roi ba pin long ka jing kerku ki ba bon pin sai ki ta ki ba thangan ki ba kup shiliang ki ba sem shiliang but ta kata ba yo yu trai ka jing ke jong fi yo ke jing kerku ba krau tam ba kata ke jing pen em pila ban samlem ya gane ke jing penem ya ki babon ki mensiem hallelujah ba ktin jublai ka ogom ni kam kut dang ta wong ngan kerku kita ki ba kerku ya me bangan tim yu ta ba tim ya me ani ki ba kerku ya pi ken long ki ba kerku ba kita ki ba tim ya pi ken long ki ba tim utrai udah kular uno ba tim yu abraham long ba tim ba uno ba kerku yu abraham long ba kerku pin pe ya gane ba udah nus paro aba ula mut kini no ya ka Sarah ka tengah ke jong Abraham hoi Abraham mula tieng ban ya thu bo dei si shau tengah jong ka o ba ka di ka para hanrei onda ba tau paro la kni no ya ka tengah ke jong Abraham u bleu da shot yo paro da ka ta ka jing stam ka ba krau hadu bo da kala ka mut paro badeng ta u bleu ong da ka ba kerkun ya me da ka roi me bo tau ba tim me long ba tim bo tau ba kerkui me long ba kerku fitep na ngi don ya ka bor kita ki ba kerku ya fi ken long ki ba kerku la da fi don yu tau nong kerku ba kita ba tim ya fi ken long ki ba tim namar utrai udan hapo jong fi uban ya dai ka jing jong fi but ye kita ki jai ben ri jong perthai kin long ken ki balak kerku da me ndai tang ha ri khasi ndai wa ki jai ben ri jong perthai kin long ki balak kerku namar jong fi kan nga ai ngo yu blai kan ka kubor ni ka step but nga nget bo trai kerku ye fi
Fila kau ngok syuka ngok biu try mi no na gani ka perthai. Mi no na gani ka pop pen kerpang no eladi na ka bantau try. Nai klek jaktung si eladi ba gani ka perthai. Try i je fi ba ngai ko bola khot Abraham. Pen kerpang no eladi no ka sngi. Pen kentang no eladi no gani ka sngi. Ba ngai bu try ka khu i fi ngai bu try le ki kamba ka ji mi jong fi. Ba gani ka sngi ka long ka sngi ka bu try la thau ka sngi bu bleu la bu la khot i fi. Kom bu khot Abraham, kom bu la ka khu Abraham. Kwa ban le kom jo ya ka ji im ka jong fi. Ngai kom bau trai la kerkhur ke jim jonga ngakwa bau trai kerkhur i phi wadam hun tang ka ei ka bapi pi don ban sa kut sa kom ju re ai bau trai nang kan tiu ke jim ke jong phi om ta phinyo diang jigar khu ya de nei ban long ka daw ke jigar khu ki ba bon ki ben riu an dwai nam ta jong phi ke ka por man ta try ngadap de ke jing songo ya me ya ke ka por ka ba kodor ba ki khon ki jome ko trai ki briu ki ba me mala i ba me khat ikiru ka ka sngi lagi bagi nega kubor try kuma me cut you Abraham me cut ini ki khon ki jomer go try nega ski bakin mi no nagi ek jong nega perthai bakin mi no go try nagi ek ka ba pen snew ka ba pen long jaklia ye ki go try nagi tagi blai thau jong ka perthai bakin mi no ablai but you seen baki ki ko ngo atrai ngi tep ba me ongan kar khu ye fin pen krau ka gerteng ge jong phi ba ngai to try kum maong an kar khu ba pin long ka daw ka jing kar khu ba ngai kan long kum ta ba men pen krau ka gerteng ni ki khon ki jam ko try ba ngai ba ki jai ben riu jong perthai ki ni long jing kar khu leng ba ka jing ni ki khon ki jam try hoi mela khot ngi om man shu long riu madan re mela khot ni ki khon ko try ba kin long ki ba khli om ki ba tadong ban long ki ba lor om ki ba po mela khot ki ko try ban long kita ki priu ki ba dap da ka jing pen kharoi ki jam ki ba dap da ka jing suk ki ba dap ko try da ka jing command ngai dun nega sngi ke barim ki dukut no ke ba man shwa ki let no ba try mela khat ki shaga jing pen karpang shaga jing pen tang ro nega sngi ngai ko try ba ki sngo nega khobor ki pen ko ngo ye ka tien ke jong me ka teng ji sunga dwai amen but amen ngai lo fila rai na do man ta ka sngi ka jing im ka jong fi ka nom long sa kum jo u try un ra un kan tiu ye fi na ka sngi shaga sngi fini i ye ka divine favor ka jong blai ka jing shem sngo ba ka ba ken ja blai ha ka jing im ka jong fi u try ko khu fi amen but amen